keteng ka jonga ka desian tilang khan thoi na krishnong ding po sakini ki than sora ningkong ni sha ngai kuble ya ki ba ps ndo ya kane ka jingwa ra jong phi ya ka mat jing kren halor kane ka phang hatu la ka ajat ni la ka ajat pa na ai kuble ka pangru ya phi lengba ka jing shar hok ka jong phi lengba ki like but ki views ngahi nga kersan ya ka ajat mi ba ka jing kersan jonga ya ka ajat mi kam de tang namar ba ngade ka kan thai nrei halor kan nong rim ka ba ki meitamen ki jonga ki chuya thu khana yanga shapang ka khana tang halor ka thme longkor longjai uphasi ki khana tang hi kimdei ki puraskam kumbadan ki basuthu bakla ba ki khana tang idei ki puraskam nrei ki khana tang hi ki dei ki jingja ki ba mensua ki jingja ki basisha ki baja hakipor ki ba mensua menba ka hok kasat kadang don hatu kat kane ka jingya jong kare khasi ngasngo kumba ki reu shampang ki reu start ki reu perkhat ki bun ki reu rangba henrei hatu don mo bawa tang iweru iban tep ya ka thmei longkor longjai ukhasi na ba menta ki mot ban khen deu thala no kumni ban ba hakipor ki ba mensua ki chus ki khasi ki jongi ki simjai na upa kata kalong ka ai ka ba bakla haswa ba kata katma kanwan kari khasi jongi kam dan kata ka jing khen kor khen kha henrei ka dei hi tang ki jat benriu bat usinrang idei tang ukar arbor ubalapan kubor hau ba unong pet unori unong sumar unong da unong ke bat ka kan thai pat kadai kasibor kilong swa manswa jongi kisyap tiang ba yo kisinrang kimyap lut no hakata katma namar dei tang kisinrang ibahap banitur yakatma idan gajing perkhat ba manu pat ban pet ban bisa ya ka kendau ya ka siap ya ka jing don jing em hakari khasi ka jongi kumta kila syang perkhat bat kalami kasur nakipat ba dei ban ai tino ban pen kham tino sak kan thei ka banlong kanong yo kenti lane kanong ri kanong sumar kanong pet kanong jungo nang ba lada kisinrang kinyap no hatak maru anam don bala dan kombor nile bor na bakala dei kanong kerti jongka kan thei bat kita syang kita ya perkhat baki dei banda yeng daka duai daka pirat bakin pensngau hau nang bu umang thau ya kata ka jing kwa ka jing thang ka jongki bakin simno daka jing daka longkur bakin sengno daka longkur ka longjat bat ka jing khenkur naka kan thei bat ban pen khamtino haka bakal long kanori kanong sumak hakipor ki ba mensua menda kadang ka hok kadang dan ki breu long sua mensua jongi kim kwa ban yai lait na uble uprai kinrat kita pen sngau ha ya ka ei ka baki kwa bat ka ei ka baki krang kumta kidai duai kita kirat kita yapan na uble balada uble uprai kinrat updiang ya kata ka jingkwa ka jongki unpen i bat unpen syah haki lengba jongki dakisien ba updiang bat uko hun siem ya kata ka jingkwa ka jongki bat kumta kajupa ka balapen hun jrut ya upai ba kalong idak kisien ba ublei upeni bat uta ulong umau jembun ha kasnong mau sundam ubadang don ubadang sa kadu kat kini kisi ba udang pau sina hibu bat ulong baradu menta udang don bala ban pun sisa ba ublei utai kenda udahun sisa ya kata ka jingkwa ka jongki bakin pen khamtino ha ka kan thei bakal long kanong ri kanong sumat kakmi kala ban jauh kaliang ya ka unsep ka ba upa ujau henrei upa dalai ru unum la ban jauh kaliang ya ka umbun ka ba kakmi ka jauh te takumta la slotu hi ba upa dalai ru
unimla ban simti ya kalungkol kabaka kini kadai ban le to menta ladangin ya kha syakata kajing kwa bangin ajat no syaupa lada nikwa ban penkelano ya kata kajing kenkur kenka kajongi bangin ajat no syaupa ninha ban yeng biang dakaduai kakirat lani dakata kajing pan na ublei utrai kendra la udeng pediang ne empat bangin penkelano ya kata kajat bangin ajat no syaupa badu unten ibiang ya kita tidak kisien la pediang badu kongo ni em ladang nisurai benriu mangi bang nisu pun bet bamangi kidriu inam pensngau sya ublei utrai kendra kata kalong bang nim syam kenkor ya katai kamenor baru ya ublei utrai kendra ubamangi iju syania teli yala de kat bang idang sa hakane kesla pakai nama kijing kijing sitam kijing jenjar ni pun snow ha ublei utrai kendra hatu kat kani min surai benriu mangi masno kemaka kadai kabumla satya banlong bani haban yang biang dakaju katai kabaki menor kijongi kiyeng bangin yapan biang dakaju kalinti kumta ladang sule dan bor bat isu le teneng kalong kajing kadai tang kajing kuat teneng baladang kajing kuat teneng siapa palat kan sapenjak tiau bat sian ya kajat benriu kajongi kanumpai hiru kata kajing syongsuk kasyong san nabangi usule dan bori mangi daki beliau kelam daki siau sya ublei utrai kendra ikumta walangi kuat nihaban le kaju kajing le kumba menor kijongi le ban karpat syakaliang jong kari kunre ban ong ba kajing simjat nakakantei kadai kadau jong kajing kunre jong kisnrang kata kadai tangkanya ban pensan lem nongrem hae ru namar hatu mentah ladangin ong bangin ajat no syaupa kan manu bala ban pensisya ban ong bakan nem dan syu kani kunrei ni kata kaleben yaki kentei ni ban ong bau simrang unam isu ya kalok dari yaki kun tanggung tahi tutip ya katumei longkor longjat kun kasi wat kendo kala kublai shibun